Shubor nakaslem jong Nongshalan Hima. Hagajing yakun persya yo Drok. Ki Pulit jong ka special task force kanong ba Guwahati mentaka step perngap kila yo ban kurup yo Drok Heroin uba Shongdor hadu saw Klur tam nagaway ka Drok mar persya bat ka North East Cancer Hospital and Research Institute ne cari jong ki than Jorabat. Katkum katulong khubor balayo lum liat ho bagi Pulit STF jong kanong ba Guwahati hadin ka jing yo jing tip ka bathikna kila penlong ye ka jing penap srip mar persya bat katai ka ne cari hospital ha ka bakila yo ban bat no ye ka we ka Drok kabadan registration number AS not iway RC R lai henreo ha ka jing talasi ka Drok ki Pulit kila yo ban kurup adu sa pusandali ki song sabon ki bala tep ha yo to Drok Heroin ubadan ka jing kia ka bahadu san spa lai pu hunyo point r gram yau balawan ra na jela Nagalan ban penpoi sekanong ba Guwahati halor gani ka jing jiana kalyang ki Pulit kila yo ban kem no ya uranan J mandal sa pu hunreus nem karta nakasnong bamun kuci jong ka Barpeta district ka jela Assam baru bala sa menta shipor Bengali basti ka baha papo ka jing pet jing kmi jong ka thanat basistha kanong ba Guwahati layo jing tip ru ba utay uranan J uday uway ni Nongshalan Drok ba Shyrkhei baru badai ru hagajuk ko por unong niya hi jong katay ka Drok.